shisha ke jing sarong bat kabasa jingkan mau na ka benda ka Mauken Christian Higher Secondary School Bhoi Rembong kaba hakasin kaba nengkong kalapau kerteng hakatup top 20 jong ka result examen matric lani ka secondary school living certificate jong menta usnem ar hajar ar pulai kaba yakane kanam jong ka ke school kalayo lengba kasamla hanika barim kabalayo bat hakakradan kabakatsan na ki top 20 kasamla hanika barim kadai ke kun jong ba bok biam bat jong kakong larihun barim basyong basa haksnong Bhoi Rembong ri Bhoi district boleh sipun na benta jongki pres ki palawan ban bu yakini jingkili bat ban wan ban penduk ban ni kami pa jong ka hanika barim ngang dei pa ni dei kami te ka jing hakabai dei ba ka jing kling long ka jing sngo ka jongi hakabai ka ne ka khun ka jongi ka lawan ra ka jing job hakade ka jing kule ka jong ka baru ba ngi kum kimi ki pa hak jing cakat no ngi ladap ka jing so sarong halade ba ngi i ba ka khun ka jongi da ka jing trace tom ka jong ka da ka jing yele minat ka jong ka baru ngi la ban ong ba play la dong rangkat bat ka ngadu ki sini ba ka las pen kre ini ke exam ke ngi i ba ya kala yo khek si sha yo so jong ka jing job ke kum ki kimi ki pai ni don ke jing so komen ke nya sim jong kan dia pila pun patai kat tu kat ni syapang ini kun jopi na do bis dam ban puli hakate school man kan kun moi long haka lain puli puti jong to kum mun shu pai mo ni kum ki kimi ki pa na du ba ni dan du ba i hanika idang sedang ban le school ni la pha hi school man kan te ni i ba ke jing long jong ko kun ke jong ni na du ba kadang ren kalong ko kena ka ba sim khia ke jing pule bat ke ba minat bat ke ba sosi lada ka fail lane ka kamla ai kano subject dei na ta ka daw kum ko kun hi i ba ka dei ka kun ko trace tom na du ba ka da kena ha ka jing bun kam kum kumi ha ka jing bun kam nga ka jing bun kam kum pa ban pendap penbiang ka jing kesam nyim da lap than ban ong ka le ka tu hoj ni shu ya ong ikimi ru basong hayin teng dang bun kam isu ino teng ha ka he re ni ipat ba ka don ya kata ka mesim ban pule bat mesim ban job ha ka jing pule nadu ba kadang ren bat nadu ba kada song nursery ni la ban ong ma kawan be chakmat te kunta terter hadu ba kala poi hadu ka ni ka thong ba menta ba ngi kum kimi ki pa ni ai mesim ni ta ba kan yele stom bahkan job dan renyim poi perkhat pat ba kat hadu kat kane ke buram kala wanra ya ka ying kesam bat ka jing job ko jong ka de ka jing job jong ka ying kesam ka jing job jong ka snong ka thawi ka jong ni bro oi ka message ki bangi ai munsim na ne ka bangi ni kwa ban ong lem sha ki tu ki para khna school ki paralok ki jong ka la ban ong la ne sha ki we ru ba wat nom du munsim la da don ki khna ki ba supas ha ka kadan ka banukong re kimpat ipoi kat sang ne ka thong re ni ong ba wat num du musim kadang bun kini ki exam ki ban pin ha face chekman te to yale stom pan ha ki we ki exam bat tri stom ro ba phiru sisin kasni pin sayo hi ya ka jingjob kumba ine khuni jungi la yo jingjob ta kumju kimi ki paru na galyang jungi nge ai ki message ki kimi ki pa ba kimi ki pa kim dei ban penduk musim ni kun lada kisupas tong mulum malala ban ong no kisupas simple pas dei kim dei pat ban ai ban penduk musim ni kun lane ban su ong ni kun ba pa kisupas lane me supas mulum mala ngim song tenat re em ai ke message ki kimi ki pa ba kindang pen sulur susu ha ki pule ba ki kun ki jong ki kindak khamla ban le ba bat ban kham pen janai la de ha ki sngi ki jong ki ban wan jong ki jing pule ka jong ki te aga ba khadu e kajing kran ge jungi nga ai khublai ka kerpang de ya ka school jung mungkin ya principal ki assistant na ta baro kino hikai ki ba jungi ki ba ngila khen ki
kum kimi ki pa ki ba ar na lor jong ni la shania haki na dong chadong ba ke kun ke jong ni la ban ong ni kundu tang ha ka por ba min bat min step sipang ndai baro chisngi ki don ham school mun kan hakti jong ki nong kai hakti jong principal hakti jong ki teachers baro ke kum ka yin ka sami ni ai ku blai ke bakar pang ya ki nong kai ya ka jing sim kya ka jong ki ba ya ka jing yarap ka jong ki ba ki kun ka jong ba kan poi kat hadu kan ka thong te ku blai shibun na kum ta ka school mun kan to ai ba ka ne ka school kan long ka school ka ban pau om tang mun ta ndai nang ne shakmat ba kan say ya ki student ki ba khampro ba ki ba kham bin Kani ka snam ka tega snam ka ba kerpang ya ka school ka jongi ya American Christian Higher Secondary School Barambong ha ka ba iwain lagi kena jongi ibang ila pha ya ka secondary school living certificate examination ila pass ba but ila yo ha ka top 20 ha ka rang merit list ka ba khatsan but itai dai hanika barim ila score sanspa sau kendai haga total marks ka jongi but kendai fuai point san 4% haga percentage ka jongi kumpa kat nongot ki kena school nak school jo phi ba man taw snan ki bari thoi ke exam matric but kat lo ki ba pass how nu snam ni kadai ka bats ka ba in general kam dai ka ba bun ki bastan den rei ni pha lai phungun but ki pass argun ka percentage ka long new fulai tam percentage te kat ke bakat lo kan ka batch ko bang ta pi pha ka school jungi kadai ka school bla rim hari boy kadai ka snam ka ba ka school ka kenjo ya karta ka ban ru house snam ban ngila pen khre ru ya ka diamond jubilee celebration ya ka bangin rakhi how banai October jong kadai ka snam kendiap but la ban ong kadai ka snam ka basa jingkan mau ha bangin rakhi ya ni ka diamond jubilee ni yo ru ban khet yau ni so jong jing tristom ka bakum ka school ngila shakri ya kene ka dong bat ka than ka jongi ha ki dikin ru husnam ka bala lek te ka bats te ka la de ka bats ka bala slam imla ban nyo kene ka school jongi ka de ka center ru jong ka examination jong ka SSLC sya kene ka dong bat ka than ka jongi ti ka de ka sin ka ba nungkong pat ha ka ba kum ka school ni yo ban poi ha ka top 20 list ha ka ba dei pat ka higher secondary section pade ngidon baro likely ki streams ka arts ka commerce bat ka science tang ba ka science ngidang pili mention snam bat menta gidang don ha ka class 12 bat kinsa appear ya ka result ka banungkong jong ki la shap snam te ha ka 12 commerce ka balami ha gini ki tayo ki balatem ngi pha sau pu prangut ka de number ka ba he ba bat ki pass lai pusan ngot ka percentage ka long new pu r point tam percent but sukumen ba ka quality jong ka commerce stream jongi kolong ka ba man la ka snam ha ka ba mention snam ru ki first division ki khambun bani ki second division mention snam first division shipogut but second division khandai but mentau snam pada ngi pha bun but kumju hi ka long khat nyongut ki first division but tang khat reungut ki second division but tang arngut ki third kini kala penmentoi shibun ni ki khna jong ni ka dong ka than ki jongi ha ka ba kila yo e baro lightly ki stream but ka dei tang ni ka school ka ba don ha baro lightly ki stream sya ni ka thong than eastern jong kari boy jongi ta ha ka art stream ni pha lai chispa lai pu arngut but ki pass chispa khat san ngut but ka percentage ka long ba proper percent but kata ka long ka jingkar khu ye ni ka dong ka than jongi in general ni sukmen ya kini ki result ki ba ki khana jungi kala le ba bon ke chulong hiru man la snam kani kanang ai sim ya ki samla sha kini ka dong ka than ki jungi ba ki samla nong kan dong ru ki don ka capacity ban poi shakli la ragi ya trishi tom lang na kaliang ki kmi ki pa ki no hikai bat ki khana school tanga ai ki jingkur khu gardo ya i hanika ai ru ko jing khuble ye ki no hikai ki bala trishi tom ki kmi ki pa ki bala krishan met ban mesin bat kum juro ye ki wai ru ki school se kene ka dong ki jongi ki bele ha ka center Barambong center ki jongi ki bala pas ba ka snam na ka liang jongi kum ka center ru ni ai ki jing khublai ya ki lang baro ha ka sngi ka bangi yo kum ka result khublai shibon